Hey, mame. Dei mi sha para jong nga. Para jong phi to? Une para jong nga ne. Para jong phi? Koit kein para jong nga. Wat ju leh ki biri ma. Police, police. Ka jah dait ha tu por. Para jong phi une. Phi tymmen ha. Phi pat ani ba briew ha. Ani sni dor sni dor khulung. Nga sa face wash, nga leh cleanser, nga leh toner, nga leh face mask. Ai jing just complete jing. Just complete. Toner, nga leh face mask. Ai jing just complete. Nga leh facial, nga leh steam, nga leh pimple, nga leh nga ta da ka cream, nga ta da ka cream.